baro try ngai khoblai phi baro ki men ki para ki sekri ki jongo try baro ki perlop ki prajor ki bepej lang bakani ke video haga kerteng ka jongo Jesu Kristus nang penem jongi ka subjek ka bangan ai phi haga ne ke por kalong komno bangin light na ke jing pensoi namar haga ne ke perthei don sibun ke jing pensoi reng kwa bani kren vet phi komno bangin light na ka jing pensoi ka balak banwan ha ka jing em ka jong phi ka jonga ka balak banwan ha ka jing em jong barok ki briu ha ka perthei ngin lai ben puli na ka chithi ka ban kong ka jong pol si nong koren ka le nong ka ba chi phau ban ka de khot ka khat lai kong kum ni ka jing tenju kam silangat ha phi henry tang ka ba ubriu ulak ban sha henry ublei ulong balak ban shania ubanam sha ban tenju ye phi tam ye kata ka phila ringkat kata ka jing tenju un thawru bat kalat ban laj khanang wa phin la ban sha ye ka hangni ka tin ka jublai ka kren spang ki jing tenju ke bal ban wan ha ka jem ka jongpi ka ban wan ha ka jem ka jungi ke benge namar blai namar ba ngidon ha ka berthei badan sibun ke bal ban jia ka jem ka jungi ki jing pang ki jing sitom ki jing pensoi ki jing ki jing shale ben ki jing shakren ben bat sibun ke bangila ban sha kilong kum ka jing tenju ya ka jing em ka jungi handai ne ka tin ka joblai kong ka jing tenju kam silangat happy retang ka ba ubri ula ban sha kano ka jing tenju ka wana ka jem ka jongpi ka retang kat ka ba phi la ban sha ublai unam sha ban tenju epi palat ban ka bor ka jongpi palat ye ka jingla ka jongpi ban sha ye kata kano ka jing tenju ka de ban long khama po ban ye ka jingla ka jongpi khanang ba phin job ka tin ka jublai kong ba ublai ulong ru bala ban shania ula bulpa ye kata ka ye kata ka lat ye ka ba an tenju ingi kat ka bangila ban sha bat ringkat kata un thawru ye ka lat ban lai na kata ka jing tenju na kata ka jing na kata ka jing shem ka jong pi ha ka jing em ka jong pi un thaw ye ka lat ban lai te na magata phim don ka man khuslai ka wei ka badan kam kolong ba ngin ai ti show blai ye la ka jong ka jing em khanang bangin la ye ka ban sha ngan bu ka wei ka benta kolong le se ha ka bam ka di lane ha ki jing sha pan shoi ba bun ja ngakon puli ye kini ki kintin na ka benta ka ba ka shithi ka ba ningkong ka jong o petros lenang wasan bat ka khot ka pra hangning in shem ya ka ba ka tin ka jule ke thu kong ba u nong shun balong soitan wan u yat keleng un wat khnang yanur yano ya ka ban pensoi yanur yano ban yo ban penya ban penjot lani kanu ba ula ban le nrei ngin don ka jinga hotro a Jesu tonya puli chithi bani kong jong petros kalnong kebasan ka khot ka phra kong kumni to phin le adekar ba to phin sharai naba uta unong yele jong phi ubo soitan komo sing bakerhu udayat keleng udah wat khnang yano ruban yongut teli hangni ka tien ka joblai kong ba uni soitan bolong shun jong phi lonong shun jonga komo sing bakerhu uyat keleng udah wat khnang riano ba uni ongut teli nrega ktin ga joblai kong yauta pinile persya ka khot ka khandai kong yauta to pinile persya ki bas kham ha ka jinge yauta usoitan yauta nongshun pinil yele persya da ka bor ka jong oblai da ka bor ka jong mensime khoi da ka bor ka jong tra Jesu pinile persya kita baro yo soitan da ka ta ka jing scam ka jong pi ka jinge ba pinam sha ngop setia ba pinam sha penshoi setia lane ban sha rem ha ka ta ka jingle ka jong pi ka bible kong yauta to ye pinile persya ni deben don ka mensim banile persya ka jing penshoi yele persya to ka jing ko brai ka do yele persya ka jing ko brai ke khmat yele persya ka ta ka jing sarong thala jong ka jing em yele persya ka no ka bawan ye ka banile ka jem ka jong pi hangta ken pinyo ka jing job ka tin job like ong sa ka ne wai
ngan puli naka Shithi ka jong Jacob ka Shithi jong Jacob kai tu sho kum no bangin la bani le ya no Satan kalenong ka basau ka dekhot ka bah nyau bapra ngin puli ni ki kentin namar kata to pen ko ngu iladi hau blai hanai to ila persya Satan te un pediap no napi tuan hajan ublay te unwan hajan epi to thet no ila kikti ko pi ke bapop batu pen khoj no ila de to pen khoj no ila ki do no ko pi ke basin rop an sem ter pi puli kane kaya thu e kata kaktin joblay hangni ka bu atli ki eke ngala ban ong haga de kapor ban la ban ya le persya Satan ningkong pihaban pen ko ngu iladi hau blay namar klamu blay nginam la ban yelek persya Satan ula ban job ingi henry ka tin blay kong namar kata to pen ko ngu iladi hau blay henry to yelek persya Satan te un pediap no napi ban syu yelek persya Satan klam ka bor ga job blay unam pediap setia henry ba pi manga ngin pen ko ngu iladi shwa hau blay bat ngin sele persya idagi bojong ka jing penshoy yiki bojo Satan yiki buj thap juga jingdum barafar kita brokin petkrat kin peyap naga jem ka jingi namangi don ha ka jing dorkat ka joblay ni don ka jing dorkat joblay namakata ublay unia da ka jem ka jingi tin blay kong henry to ele persya Satan te un pediap no na pi un pediap chesun don namar ba pipi don hakaliang ka jong blay nolokata ko ong bato 1 hajan yo blay ti un 1 hajan pi habangi 1 hajan yo blay ru 1 hajan yingi so tunat i kata ka kentin bang ladangi 1 hajan yo blay ru 1 hajan jungi ladangi pet jingai no blay ru pet jingai nangi pi tina magata tungin pen ko ngu ila de blay tungin 1 hajan jong blay bat ni le persya Satan te Satan non periap no nangi nol kata ka tin jole kong to thet no ila kikti ko pi ke bapop ngin pen khut ila kikti banginam kta ke basniu nginam kta ke balong baman ke bam khut nginam kta ka hangtang ngin sayo ya kata ka jing pen khut ya kikti ga jingi ka dono jingi ka man sim ga jingi namaka kren hangni ware ka dono ru ka kren bangin long ki ba pen khut ila ki dono ngako ni tu pi ka Bible kong ba ka met ki jungi kalong ka temple jo men se khoi ka met jungi kalong ka ying shong jo men se khoi nama kata ngi de ban em ka jing khoi kram ka jing khoi ni nam la ban yu i oblay onam la ban shong ha ka ying ka ba bitingit de blay shong ha ka ying ka ba khoi ka balong ka met ka jong a jong pi ka ni ka sedang ru ye ka jing nadu ka jing kala ka mot in bread no ye ke ba pen so si oblay bread no eka bam kadi ka pen susi oblay ka pen mo ka pen tingit eka met ka jingi ke mingi bam ke bangi di lani wat ke bangi kren ke bangi le ka de benong ka khoj hakmat jong oblay te hang ta ken ngin yo ken ye ka bor lengba u Jesu Christ lengba ka bor ka joblay lengba ka bor men se khoj un ai bor ka jem ka jingi sakoi hagene ka por ngin puli namang gidon sibun ke bane kren namar ba ka met ka jingi kalong ka temple jemen se khut nang ta ha ka jem ka jingi ngeban em ka ka jing khut bai ka Bible kong ba klem ka ta lani klem ka jing khut uno onamla ban yo i yo try shushu kumno ban job e jing ban shoy kalong ba ngin kiar na ki ke bede bat ka pertei ki bade na ka pertei kalong ngi ban kiar kaktin ka jumlay na ka Shithi sikinong rom ka ong ikini ki kentin ngan sa puli de Shithi sikinong rom kalanong ka ba khatar ka ne ka dekhot nadu ka ba ningkong bat ka ba ar ngan puli kong komni namakatanga kerpat epi ko parabenge na ka ki jing snake jumlay ban ai tino ikimet jong pi kum ken jingknya ba em ba khoj bat ba penso ba yo blay ka balong ken ka jing shekri ba kenya men sim jong pi batuat pen seriem rengkat iladi bat kani ka perthei henry to pen kla durno iladi ken da ka jing pen thamai ye ka jing mod jong pi khanang ba phini otip ka ba kumno kalong ka mon ka jong blai ka ba pen so ba
bat ka ba janai de pi ka ni long ka tin ka job lay ka Bible kong ba ngin ai tino ikimet jungi bakin long kum ki jing kinya ba ba khut ba pen so ba yo blay ka balong ken ka jing shekri ba ken jaman sim jungi pi ka jing shekri ka de ben long ka ba ken jaman sim leng ba ka jing ai ti ka jungi shau Jesus Christ leng ba ka jing ai ti ka jungi shau blay kan long ka jing shekri ka ba ken jaman sim bala pen khut la pen kentang no e ka met ka jungi ngila kinyano ila ka jong ka jing nalo kata ko ong kanik tin bai ka khot ko bot nga ko ban kren langkot ba wat pen srim yala di rengkat bat kan ka perthai hanai to pen kla durno ong kanik tin joblai pen kla durno pinginam pen bit dur yala di bat ka perthai hanai pen kla durno ila ka jong ka jing khanang ba nginyo tip ka ba kumno kalong ka mano blai namar laringi hakata ka ba kami di dur setia bat kamon ka joblai nginom tip ro e kamon ka joblai ka ba kumno kata kamon ka joblai hari kamon ka joblai ka dai da ka bangi ka jing khoj in pen kentang bahai la ka jong ka jing yala ka jong ka met yala ka jong ke jing mo je khadru ki jing mo je khat jingi ka long ka khoj ka men sim ka dono jingi ka long ka khoj ban ngin yo ban shekri yo blai ha ka jing khoj hang ta ke nyun pediang subha iya ka jing ka jungi un pediang subha iya ka jem ka jungi ka tin ka joblai lai ka ong labi puli bahana ka tin ka joblai ka ong ba to ya mi no naki to ya mi no naka namar blai namar ba la ngingi pen sriem la ngingi pen tingit ilade kolong ba ublai un ma ban pediang ngingi haka hima ka jungu nan puli saga ba khadu ka de ka por kolong ba naka siti ba ar sino korena no ban riu kada khot ka ba khat sau tor ter kom kom ni to long pi ki para ba yakit lang kor lam bat ki bam ngai namar ka hok ka don je lok ayu bat ka bam hok bat ka jing shai ka don je slok ayu bat ka jing dum ukre su don je dai ayu bat belial lani u bangai u don benta ayu bat bam ngai bat ka ying u blai ka don je so ayu bat ki blai thau namar ngi long ka ying u blai ba kumba u blai u ong ngan shong sa po jongki bat ngan yai sko ba pedeng jongki ngan long pa ya kiru bat ma kiru kino patlang jonga naba kumta to yamino pi na pedeng jongki batu penye klat ilade pi ongutrai batu wat kata shu ya gam khoj te ngan pediang ya pi halade bat ngan long pa ya pi ma piru pinong ki kunsen rang bat ki kun kentei yanga ongutrai uba donbor baro pi hangne ka tien ka joblai ka kren kong ba nginam pensrim nginam ya kilang korlang bat ki bamnge nol ka tangim nam pnya dai bat ki ki balong persya yo blai nol ka ta kong kum ni wong blai ong ba bat to mi no na pedeng jongki bat to pnya klat no ilade ong utrai bat wat kta shu ya bam khoj tingan pediang ya pi halade pi la dangim kta shu ya bam khoj ublai ongan pediang ya pi halade bat ngan long pa ya pi ba piru pinong ki kun shin rang ki kun kentai jong ublai badan bor baro ongan ek tin joblai te namagata nga ngis cam haba ngingi da gata ka jing shani a hoblai ka ba ngai ti ka met ka mensim ka jing mo je khat jingi shoblai we ngin light na ka jing pan shoy ngin light no soitan ngin job ik jing le baro baru blain pediang so bayangi haka hima ka jungu nginlong kum ki khun ki jongo blai shinrang bat kan thai hangta ngin ban shakri ngin ban yero yo blai jiunom la jiunom hang tai habeneng kom da blain kar khuya phi naga banta ki to ki ba page ya kane ka channel kane ka khubor kane ka por phila ban like phila ban subscribe phila ban share le ma ki pro ki jong phi khanang ba makiru kinyo ka jingkar kho bangan duai na ka banta jong phi blaihi undara ka bat phi ula kolar ong hakimi ngan lor ka bat phi halaka sngi hadu ka wai no ka perthai phi un lor ka bat phi unam ino mar wai phi handu un lor ka haka jingem ka jong phi pinam shep ting ki jinge baro wat ka to bang la pulin ang kong ong ba ublai urum sha ba ka jing penshoy le ka jing tunju kan wana phi kampalat ban ya kata ka phi phila ban sha henry un sha tang ka jing tunju ka phi phila ban sha nalo kata un thauru ya ka lat ban lai pin light de ka jing penshoy pin light no shaitan pin light ne ka jing le baro but haka jingem job phi pin long u nong job lanika nong job
haga jim ga jong pi blen kerku na ka banta ga buram ga joblay amen amen to blen isnepi